Ka ktien ka jong U Blei na ki Proverb ka lynnong kaba 15 ka dkhot ba nyngkong ka ong, ka jingphai ktien kaba jem ka pynphai noh ïa ka jingbitar, hynrei ka ktien kaba eh ka pynkhih ïa ka jingbitar. Ong ka ktien ka jong U Blei, ka jingphai ktien kaba jem ka pynphai noh ïa kata ka jingbitar. Hynrei lada phi phai ktien da kaba eh ka pynkhih ïa ka jingbitar. Ong ka ktien ka jong U Blei, lada don ka jingïakajia ha ïing ha sem, shilong ong ïa phi lane shi family, lada ym don ba ïa pyndem iwei halor iwei, ka mih ka jingïakulmar, ka mih ka jingïapait ïapra hangta. Teng teng hap ban ïashong jngai na ka lok shilok, ong ïa phi, dei tang na bynta ka bym kwah ban ïa pyndem iwei halor iwei. Me uba long kumta, sa u shynrang, pha lei kaba katta katta, kaba kumta kumta. Ym kwah ban ïa pyndem iwei halor iwei. Mih pynban ka jingkulmar, ka jingïapait ïapra, ong ïa phi. Lada phi phai ktien da kaba jem em, ktien ka jong U Blei ka ong, ka pynjai jai ïa kata ka jingbitar, ka pynphai noh ïa kata ka jingbitar. Dei namar kata, lada ka lok ka ong, peit se, me leh kumne, me leh kumta, to map se. Ïoh se ka dei ka jingbakla ka jong nga. Lada phi phai ktien kaba jem, nga ngeit skhem ba ka lok jong phi kan ym nang ban beh ïa phi. Lane kiba ïeit kiba thoiñ ki jong phi, kiba ha ïing ha sem ki jong phi kin ym nang ban beh ïa phi. Namar ka don ka mynsiem pynjem ïa phi. Dei namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi phai ktien da kaba jem em, kan ym mih ïa kata ka jingkulmar, ka solve pynban ïa kata ka problems kaba wan ha ka jingim ka jong phi, kaba wan ha ka family ka jong phi. Dei namar kata man ka por ïa hap ban pyndonkam da ka ktien kaba jem.